Ka burom kalong U Blei ubala long la merengkat bat ngi ke jingim ke ni kamat bat kham tam le ke jingim ka ba kynja mynsiem nagaliang jong ka good news tv ke jing sing samla ke jipi senat sep ngi ai khu Blei pi baro ha ka kyrteng ke badan bor ke bathiang tam ke jong trai ubalong nong punim nong siu spa jong U Jisu Khrist ya ngu ba Blei ubam ju eno ingi yo pa de ke step ka bat mai del mag jing sumar sukher ke jing ada ke jong trai ubalong nong punim jong U Jisu Khrist ke jing slok ha ke step lamba ke devotion ka bentan Ka Ktien ke jong Blei ke bangalapu kum ke jing alam jingmut lang pedeng jongi kata ka bangila mynsiem na ke gospel ke bakat kum U Loukas lanong ka bakat nyo na ke khot ke basan Ka Ktien ke ba ong kum ne te kita ki apostol ke la ong hau trai tu penroi ya ke jinget jongi te kita ki apostol ke la ong hau trai tu penroi ya ke jinget jongi Blei Un kirku ya ke ni ke basngap ya ke Ktien ke ba im ke jong ngin ya le U Blei ha ke jing duai kokpa jongi bahap neng ya aingo ba malau Blei bam ju eno ya ke jingim ke jongi malau trai bat ki met mynsiem ke jongi ubala kirku yangi kum ne ke bengilong bat de ke jing Blei ke jame ke bala penlong yangi haduk ni ke klip mat ke pamenta trai bangi don ke ni ke step ni puson na ke Ktien ke ba im ke badan bor ke jame ki jingmut ke jongim ki breu ki bla ban ngam ki jing jeliu ke jongka ringi sha ke jing lam ke jong mynsiem ba khuai bar habang yo sngi ke Ktien ke jame ko trai om tang ki nong snow ri ki nong le ru ya ka kumchu bangila ban im de ke Ktien ke jame bat bangila ru bon ko ngu ya ke Ktien ke jame ker khu ya lau jong shakri ko trai bring ki jing pen kre ke jong o panan kami utang kum ka kor jong ke jing pen sawa pan kentang ru ika wei pa ka wei ka Ktien ke ban mi na ka shintur ka jong u kan nong ka jingker khu ning kong ya u bakren bat na ka banta jong i ka besha ashkor ru kum ju pediang ye kini ki jing duai ha ka kyrteng ke jong U Jisu nyangu nyadam nyapan bat nya duai ru amen kan ka banta na ka Ktien ke jong Blei ka gospel ka bakat kum Loukas ka lanong ka bakat nyo na ka khot ka basan ki apostol ki ong Ka Ktien ke jong Blei ki la wan hau trai Jisu bat ka wei na ki jingker pat ke jong ki kalong trai penroi ya ka jinget ka jong e ki la wan hau brio ubadai hok ban penroi ya ka jinget ke jong ki la wan ha ka por ka ba biang e ban kerpat ba trai un penroi ya ka jinget ke jong ki sngau thu kum ki brio ka dei tang ka jinget ha ka jingim ke jong ki ka ba ki la ban pen sngewbha U Blei Ka Ktien ke jong Blei ka shithi shi Hebrew ka lanong ka ba khatwei ka khot ka ban riu ko ong klem ka jinget omla ban pen sngewbha U Blei ka dei kita ki bawan hajan jong Blei ban nget ba udon bat ulong u ba ainong yaki kata ka di ka ba Ka Ktien ke jong Blei ka pen kan mau ngi shaphang ka jinget bat ki sanran ki apostol ong Ka Ktien ke jong Blei ru ki skau thu ya ka dor jong ka jinget ki sngau thu ya ka jinget ka jong ki sngau thu ya ka jing don kam jong ka jinget ha ka jingyem ka jing ya lanti ka jong ki ringkat bat utrai ubalong nong pen im jong U Jisu Khrist ngila ban kli ya la di balai bagi sanran ki ong pen roi la mingi ka jinget U Jisu shim ai no hangtu ya ka jing jubab ya ka jing kwa ka jong ki wat laula ban le kumta an reus dang nei sembai tersu ya thu baka jinget ka yaisan na ka wei ka por shepat ka por ka jinget ka yaisan na ka wei ka sngi shepat ka wei ka sngi ha ka jingadai ka jongki bat U Blei bat ka bang yo i shai kendiang ha ka Ktien ka jong Blei ka baki sanran ki yo i ka long dei ka jinget jong ki brio ki ba U Jisu la ban le ki kamba kata ka ju ka ni ka gospel ka bakat kum Loukas ka lanong ka ba pra ka khot ka ba sau pra ka ong ye ki ni ki Ktien te ula ong ha ka to kermen kokon ka jinget jong pha ka la pen khia ya pha kata ka ni ka ba ki yo i ning kong habau Jisu le ki kamba ka ni ka jinget ka ba ki brio ki yo diang ye ka jing pen khia habau Jisu le ki kamba ki yo i kendiang bagadei ka ta ka jinget ka jong ki
kabala penkia yake habau Jisu kta ewa manla uyo i habau Jisu kta ewa kelut uyo sngo habau Jisu kta eke bapang yang tholi kiyo eke jingpen kia habau Jisu kta eke bapang ke beshitom kiyo ye ke jingpen koi kiyo i kendiang ke de jingai bakin yo mat iki kamba kin yo mat eke jingpen kia bat ka deiru ke de jingai ka balak tik ya ke jingmut jing perkhat ke jongke bat ka de ke jingai ka baki sngo thu kendiang baki la ban yo ye ke jingpen koi ake jingim ke jongke kabaar kabakin ki sanran ki skau thu kalong dei tang ke jingai haka kyrteng ke jong Jisu kabala ban pen im yake tang ba ka jingai ka pen sngewbha U Blei Henry Ka Ktien ke jong Blei ngi skau thu bakin ki sanran ki skau thu ru ka de ke jingai ke jong ki ha ka kyrteng ke jong Jisu kabala ban pen im yake ka shithi ke baning kong ke jong Paul shakinong korin kalanong ka shithi ke baning kong ke jong Paul shaw Petros kalanong ke baning kong ka khot ka ba khandai ka ong ye kini ki kentien da ka ba priang ye ka jingkot ka jinge jong phi ka jingpenem kan ya ki mynsiem jong phi Ktien ke jong Blei ka kran ka dei ka jinge ka ba pen im ya ki mynsiem ke jong e ki sanran ki sautho ya kata ki sanran ki tip sha ya kata ka de ka jinge haka kyrteng ke jong Jisu ka de ka jinge haka jing penem ke jong Jisu Khrist bat ka balai ka ba ki sautho kendiang haba ki labot ya Jisu om tang ba ki yo i ki kamba om tang ba ki yo i ki kampla Henry ka ba ki shai kendiang kelong ya ki jing hikai ki ba koridor ki jong Jisu bampat don jing hikai ki ba hashwa ya utrai jing Jisu Khrist ki jing hikai ki ba kampla ki jing hikai ki ba kamper ki jing hikai ki ba donbor ki jing hikai ki ba penkelai ki briu ki jing hikai ki ba ki briu ki pediang ya kada ka jingai bat ki sanran ki skau tho khnang bakila ban pediang ya kita ke jing hikai ki jong Jisu Khrist khnang bakila ban im kat kum ka jing hikai ke jong Jisu Khrist khnang bakila ban im kat kum ka Ktien ka jong U Blei ka baki skau tho e ka long ka de ka jingai lemdangi don ne ka jingai nginom la ban im kat kum ka Ktien ka jong U Blei lemdangi don ka jingai ha ka jing penem ka jong Jisu Khrist nginom la ru ban im kat kum ki Ktien ki ba ma u ula hikai yangi ki sanran ki skau thu kendiang ka dor jong ka jingai pat de hang ni ki kerpat ko trai pen roi lem ya ka jingai ka jong e ki para bengai ki para mynsiem ki ba koridor ka jingyat lenti ka jong e kam tho kat nu snem ka benga long Kristan kaba kendiat snem kaba bun snem nrai ka jingkeli kalong kan kat no ka jinget ka jongi ngilanang roi mo ha ka jinget lani ngilanang hiar arsut ha ka jinget ngila roi mo ha ka batip ya ka Ktien ka jong U Blei kani ka Bible lani ngilanang hiar ha ka ba puli ka Ktien ka jong U Blei ngila roi mo ha ka jinget ka jongi lama ka jing duai ka jongi lani ngila hiar arsut ha ka jinget ka jongi lama ka jing duai ka jongi Blei dawa ya ka jinget ka jonge U Blei khot yangi ya ka jinget bat ka dei tang ka ta ka jinget ka bangila ban rung sha ka jili jo ka jinget dei ka jonge lembat u ka dei tang ka ta ka jinget ka bangila ban khamjan ya la di sha U Blei bat ka dei ru tang ka ta ka jinget ka ba pun sngewbha ya U Blei ni shama ka Ktien ka jong U Blei ka ba utrai jung Jisu Khrist saki artli ki benta ki ba ula dei ya kaban keren persya ya ki sanran ki jong U kabenta ka baningkong ka bangila ban syam haga gospel Matius kala nong ka bapra kad khot ka ba arpun riu ka bangi penken mau yangi shaphang ka tu ka eryong ka duriau ka balaki ki sanran kila shapting ki sanran kila yu ki sanran kila slotho baka ta ka duriau kan sangut no yaki lembat ka lieng ka baki ki syong kila leit ban kursiu yau trai jongi U Jisu Khrist bat habau Jisu ong ka Ktien ke jong U Blei habau la yeng usneng nongkong ya ki sanran ke jong U bat hadin kata usasneng ya kala bat ka duriau
Haga gospel Mathias kalandong ba pragat kot ka ba arpun riu uong ye kini ki Ktien u te ulaong haki balai ba philong ki ba syap ting api ki ba rit ka jingai onda kumta ula ki ula sneng ye kal bat ye ka duriau te kalalong ka ba jai jai U Jisu ningkong usneng ya laki jong ki sanran usneng ye ki apostol ki jong u api ki ba rit ka jingai balai phi shap tieng usneng ye ki upan kan mau ye ki jingai ya ka jing rit jo ka jingai ke jong ki habaki wan ki jing tenju habaki wan ki eryong habaki wan ki jing ka jing em ke jong ki lapan dap da ka jing shap tieng uong ye ki ba rit ka jingai bat hadin bola depan sneng ya laki jong ki sanran usneng ru ya kal bat ya ka duria ong ka Ktien ke jong Blei kalalong jai jai kata ka sin ka ban ningkong ka ba U Jisu ukuran ban pen iya ka jinget ki sanran ki jong u ya ka jing tolot lani ka barit ka jinget ki jong ki bat ka banta ka ba ar ka ba U Jisu kren ni laki jong ki sanran ka ka jing bam nget ki jong ki Ka Ktien ke jong Blei langi pai ka gospel ka ba kat ko Mathias ka nong ka ba khat nyau ka khot ka ba khat nyau ko ong ye ki Ktien U Jisu te ula ya thu bat ula ong api ka pateng ban riu bam nget ba matulop sakat no ngan long lem bat phi sakat no ngan sha ya phi to wanlam ya u shani shanga Ktien ke jong Blei ke thu ingi bau tu pa ura ya la u jong khun u ba pang bhur u ba ur jindai ha ka bat ka ding ukpau la plau wang la ra ai ki sanran ki jong ma henry kim ki duai kim shim yo e ka jing pen kia U Jisu pai shila ki jong ki sanran namar ka jing duai ka bamdon ka jingai bakim la ban pen kia e ta ukhna o pang bur ula sning ningkong ye ki ka pateng ben riu bam ngai kila bot eu trai Jisu la katu ka ni por kila yo i ki kamba kila yo i ki kampla kila yo asno i jing hikai ki jong Jisu ki ba koridor tam henry hadu kata ka klipmat ka jing bam ngai ka dang don hapo jongke ba de gini ki ba penlong ki sanran ban ong trai penroy ka jingai ka jonge haga jingim ke jong iru teng teng habaki mat ki eryong ki erlang thari habaka wan ke jing tenjo ka ba meding ke jing em jongi ka jing pang ke jing shitam ka jing jaumat ke jing khustai ki jing ke jing orpat ya ki long yeng ki long sam ke jongi ki don ki por ke jing em ke jongi ke bangi rit ke jingai wat ke jing duai ke jongi ka pam yo bor ke jing duai ke jongi pedeng jong ke jing kutlat ke jing duai ka bam ai jing hun wat yanga lane ya u ka nong duai pat ki don ru ki por ke bangimla ban sakhi ya U Jisu Khrist ngilalong Kristan la bun snam ke malaong hanre ngimpa la ban sakhi ya U Jisu Khrist kumba kini ke sanran ke pala ban sakhi ya U Jisu da ke jing duai ke jongki mangiru kala ban long kumta ngila shunget ta ka baburom ngila shulong Kristan hanre ngimpa le ei ru em ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist la ka ba duai ya ki bapang la ka ba duai ye ka jing pen kia la ka ba ya thu ye ka jing penim ke jong Jisu la ka ba ya thu ye ka jing mat ke jing sham ke jing bat U Blei ba la ngim pat le ei ru em na ka ban ta ka kyrteng ke jong Jisu hadin bon snam bang la long Kristan na syap ting begini ki ju ki Ktien ke U Jisu kran ye la ke jong ki sanran ka pateng benriu bam ngai bat ba matulop sakat no phindang long ringkat bat nga sakat no ngan long ringkat bat phi ai ba mangiru haka jingyat dan ti ke jonge ngin thau tara jur yala de ngi roy hadu kat no ka jinget ke jonge ngi roy kat no ka jinget dei ka Ktien jogle ngi roy kat no ka jing duai ke jonge ngi roy kat no ka jing shakri ke jinge U Blei ba la ngi duna nang ta ka don kam kalong bangin duai ke ju ke jing duai ngin pek yala de bat ngin duai ko magini ke sanran ki duai lani ki sanran ki karpat try penroy ya ka jinget ka jonge U Blei kerku lumba ini jinga slok ne Ktien ka ba im ko jong U Blei ne ka ta ka burom ko jong amen ko ka jing ba ne ni wan hasa hi sin jan jo me ka por ban nis ngomu ba me ai ngi ki Ktien ka ba im ka ban bor ka jome ka Ktien ka blong ka jing kershan pa ngi jing tolot ki ba bun ken ko trai ka Ktien ka ba ya thu yangi ya ka jing penim ei ka ba pla ya ka ba me mela punjab la ka jong islam halor jo ka ding pna bala pun ksan yangi kum ne ka bangilong trai iarap ya ka jinget ki ba tolot ka jongi bangin pen scam dang hame mari ka jingyap ko chome ken ko trai
kan thau dor thumai ka jingim ko jingim pen skam mi ka jinget ka jongi kan ko trai kan mau kurpang na ka banta ki presbytery ki district ki balang margit khot jong ka baro kan ko trai apo ka jing kedup jong ka khasi jantia presbyterian senat sami ai ko trai om tang bangin roy ha ka jing bun brio om tang bangin roy ha ka jing ai Roi ka ba don kam ka ba metawa ka long. Bangin roi ha ka jingai ka jongi. Ka purom i ai shime ko trai priang ni ki jing tuai. Kyrteng jong Jisu ya pan. Amen. Cut san.